West Shillong MLA Mohendro Rapsang on Saturday as a startup distributed compost bins, grow bed vegetable seeds to as many as 240 participants trained by the Bethany Society on kitchen garden. Rapsang said that the idea is to promote kitchen garden for women folk, which will give access to fresh, healthy, locally grown food, which will connect people with nature and raise community awareness on healthy eating habits. Ba kane ka jingai bad kane ka jingrep kan myntoi shibun bha ïa ki longïing, ki longsem, ïa ki kmie, ki longkmie. Kam dei tang ïa ki longkmie. Kane ruh kan hikai ïa ki khun ki kti jong ki ba kin ïa don ka mynsiem ban ïatreilang ïa kane ka kam. La bun ba ki longïing ki longsem kim ju, ki khun kim ju tip shuh ïa kane ka jingthung jingtep. Bad lyngba kane ka program nga khmih lynti ba ki khun ki kti ruh kin ïa shim interest.